Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Community School and Children's Parliament, kawai nagi project balapanyay daga Bosco Integrated Development Society, kabalapantrekam ha West Khasi Hills, nado usnem arjar khat nyo, kalayo banay sam dagi marbam shaki samla puli jongki khat South League School ka West Khasi Hills District, balapanyay dagani ka project, hagaba yaga jinglut bantiet yagi marbam la no snyang daki MLA ka Cleriat Constituency, uba Kermen Shalla, u MLA ka Jowai Constituency, uba Wailat Miki Shalla, ka Federal Bank Laimkra bat kiwe yagane ka project ka bala baitingka daga Child Aid Network na Germany layo ban pentrekam hagi Artali district jong Megalaya ka bakantup ya ka West Khasi Hills district bat ka East Jaintia Hills district hagaba ka thong jong ka project kalong ban penyo le school biang yakitu gi khna gi bumyo alat chu ban le school ni ki bala pep school no shitengpor ban pensong thu yakikme gi kpa bat ki shnong ya gajing koridor gajing puli bat ban penduna ya gajing don ki khna ki ba pep school nado karta khat ar hado arfusan snem yang hamil nakaliang jong Bosco Integrated Development Society pada nakawai ke project ka ban pentrekam hapo West Khasi Hills District kata kalong ka Community School and Children's Parliament te yakni ke project ni lah sedang haus nyam ar hajar khatnyo hamne hapo West Khasi Hills hapo ki khat South League ki shnong menta ki bangi trai te kadi ka project kadi na menta ki tu ki khna school ki khna ki bom yolat bandet school nang ta ki khna ki bom yolat bandet school bat ki balapep school no shiteng te ka jing thumu jong kani ka project hi kalong ba ni kwa ban penduna ya ka jing pep school jong ki khna hapo ki shnong nang ta kuno banyarap ki kimi ki pa ki nang shnong bakin snotho ya ka jing dan kam jo ka jing nang jing start nang ta kawai ka ba ni kimi ra ne pet vnya ya ki tu ki 3 hours ki bangi ong mo ka tien nong way kata de ka read and write and arithmetic te kawai ro ka ba ni pensilor mo la da ki khna ki wan hapo ki school jongi kumno la da ki kimi ki pa ki la ban kershani ki tu ki khon bakin let yang ha ki school sni kabangi jule rengkat bat ki facilitator ki badan ha kishnong ki jo ajin hikai kalong ba ngin pensutho ikikimi ki pa ngin dan kata counseling bat ki parents bakin sutho ya ka jingdan kam jo ka jingnang jing start bat ki la ban pha yang ki khon ki bakin lech ki school ni tengai i balong ba jo ni ka project ha ka jingya lenti jo ni minta i ibon ki khna ki bala pep school shiteng ki wana ka school jo ni minta ki la don ki khna ki bala lech yang ki school ni hadien ba ki la sutho ya ka jingnang jing start ba kila beteng ya ka jing pule ka jongki te kani ka project mo nama habadan ka project kijidon kita kinong baby sa ya kani project te kumjo kani project jungi la baby sa da ka Child Aid Network Germany kata kidai kinong pet ya kani project jungi te hakini ki banai baladap kumba jilong ki we ki school mo te kumjo kani ka community school jungi ro ngimyo an pentrai kam ya ka lengba jong ke jingdon jong ke ka coronavirus ba baro situlok ka pertheng i ba ka jingta jong ni khyang jingpang ba kumjo kumno ngimyo lat ban pentrekam ni ki kam jongi te hakini ki por ka school jongi ro kamlong school ki khna kimyo ban wan school te haka jing ya prakhat jongi hapo ka office trekam jongi kumno nginle na banta kini ki khna naman ni tre ba kini khna ki de ki khna ki badok ki bom yo lat ban school ki wana ki longying ki badok kimi ki pa ki bamla ban kershan ye ki hamtam ki dan ki khna ki ba ki hab ban kershan ki yeng kasem jong ki lengba ka jinglet balla ka jong ki tingi i kata ka jing dok jing do jong ki nilai perkhat kumno ban yarap ikini ki khna tena kalyang jong ni perkhat kumno ban yarap hamtam ha ka ni ko por te ni wat kilat jingarap nang ni nang tai ban yo ban yarap ki te kumba hakini ke tayo mentang ni don kari ka program relief services ka bangi ai ki khna hakikat South League ki shnong ki bangi trai ka menta ni ai ki da ki khau ki shini ke dai ki phanyang te kumba ni yo ikini ki jing ai mo mde ka jingla jongi shimet la ne ka office henry ki don kita ki breu ki basbon kamense mo banyaram te idan i Shri Kermen Shilla ibadai i
Minister of Social Welfare ibala ai yap jingerap yaki kena jungi kene kapot nang ta kum ka Federal Bank la umkra kabala support kumju yakane nang ta idan i MLA jong ka Jowai constituency nang ta i ba wailat shila de nang don shushu bom ki parlok jungi ki bangimla banjer kerteng hakani kapor henre kat nong is dokumen ya ka jing subon ka jong ki bakila ai kata ka jing snok tilang ngi pulumen krashani kini ki kena hakani kapor ni ai ka jing khublai na menta jong kini baro ki bala contribute ka benta kini kam ka bakrau ma wala kalong ka bakhinja henre ni kermen ba kanong ka jing kerku ka bakrau ki kena bakin dak kin biang ha pedeng jong kini ka jing ai ka baret ka jongi tingi ai jing khublai shubon e na menta kini ki contributors ba ublay nang kurku yaki nang ai ki kamat ka basat baklan kham tam bakin nang dan kamensiam nang ni shakmat mo bakin ai jing rap shaki waipat ka project trikam ka jongi ka dei hadu unrius nam kata nomor bangi ong ka project ka dan bet mo ka target ka bankut henry inpek ka kum ka jing yai renti jongi ka kum ka jing trikam jongi bat ka shinong yo le sing dan baki waipat ki project ki bayade hi bat ki khna te namata specifically namta ka ni project ka dei hi nam begini kecing aja rap nagliang jangi kuncinam buat kentam nagliang jangan padat nada sukuman mah long ka bentar itu sukuman kau nama iyo bentar lem mah bakun kini kepol kecing ke bentar lai long kemudian nasi bundu kena lem office kalak balik bunde maka beda bat kedeka pulih putih mah nagliang jangi ini senang ini tang tak dia bicara berkata long kin nang kendong mo dan apa kita jenis yang kri pas yang kri ong jadi long sisa kiu nang lem tong ki ini kita bu ki pada syar ki pada syar oi la kendong kan step bu anjing sa la ben paskur handai bun sin pada ke jinglong jong ki pa nama midang long kita ki kini badang hadir ki barang mensua mo men ong bun sin ki ju ong kala ke ba le buat jika sebuk sikho banyak bapak skor. Kadang kubuk kita ru bagi kajilong ni hang nek tengi ande nek ta kadang bapak pelong kita kena bakin sak dum sak bit kimlang ban thok ban tule bat sarwe ru kolong ha ka jingdu ka jing keduk jingduk mo bakin yo lat ban thai skor te ngai hadin ba ni yo ikan dengan jingtip nagleng trong ka situ balong ban wan ka ban bu ini ka skor kena kalian tu ngah pada ngah hukuman ngah pediang kebat bahasa iki bagian wan di ban pesai kalau jangan dekat kita tengi itu kembali lah sedang mainnya itu tengi ba kadon kejing ikermen kan kadon kejing ikermen ba kini bum nang thok nang pule buat ban thok iketang la jong simlang tengi hadin ba kelayan tu nglah sedang ban wan mi tu ang le menmit sisa kena kemen kemen kita kemen hot di Sibun nagelang jong si long sini long paru si juang balai yang ini kumsa kata dan rei ongga kasong ha ka ofis jong si mo ye batai gum no te kata tengkum bala batai gum tu banyum la man kawan kita ki long sini bo bala palat nam te si sibun na kumta sengi i ron jikaman nama ta tu bala wan ne te ki radang ban nang ban thoi ke tang ki hai ko berhentiat tengah lada kai dia ke bakung kena ke pakai bom ka mo iba mimpi ke hamnes nang sini dia kata ke jing i penpau ke jing dokumen ya ke jing don jangan ke project bagi kat ke bed kiba form ke Bosco Integrated Development Society ke jing don jangan project hakane ka snong jungi ka baki wan bu ya kata ka community school ban na kalian ke snong jungi ngila pelong menmit ya kan ke community school kalau enggak ege jing mentoy ke bakrang ya ke sinong jungi hi barok away kena ke project kapet itu kena ki ba drop out bat ka priang itu kena ke ba karta juki kalong khat asnem sejrong bat absan stem apo te kalau enggak ege bas ngutenat habanga nga kum uwe na kinong sinong habagadon kene project hakane kisnong jungi ngepan pau ke sukumen kabakra nama hakane kisnong jungi bunba ki kena ki drop out
kibom late school kibom yo alat ban late school ben sngi te ke jingdon jakan nega community school ne gila yo lat ban wan syakan nega community school men met te ka jingdon jakan nega community school ngaya i ha ka jing yu i gijonga kalalong sya ke jing bentoy ka bakrao nama hakipol ben shwa ki kena watang bentho ya karteng lajong watang bansan ya karteng lajong kimnang te ha kini kapol ka bamenta haba ngayo i kumunang hikai ha kani ka community school ba kilat nang kendiat kumno bantho ya karteng lajong bat kumno bansan ha kino ki kam ne ha kino ki benta te nagaliang jong ka bit umdei baki stengye ne ka school ban hikai tang shpang ka jingnang jing stan ndai ka hikai ru shpang ka burom ka akor bakumno ki khna kinang ban burom yi ki balahe lasan ban burom yi ki himen ki para ban burom yi ki maljan ki marpa kumta terter ta umdei tang kata nei nakaliang jong ka bit kala ai ru ba yaki khna ngide ban hikai kumno bakin long ke baslur kumno bakin long kinong yalam kabangidon taka children parliament bahak taka children parliament ngibu iya kinong yalam ngibu iya taki minister kiban pet iya taka children parliament bat kumjuru ngibu iya kita ki cabinet minister